Bat kum jo ro kami kata gaya ai bai kiat kami kata gaya ai bai sngi ke ai bai kano kano ke bai bai tuat unong sensaro sa chi sen mi pau neu rang ba ban pen sneu ne ban ai jumut hapok ga bri hu nyau trep ban ai jumut ban jet ya ginoi lam hakno kor kom ban jet nagamata ka lawai ba pharnai ka ba hapok ka jala jungi sengap kumno pesat unei urang ba hakani ka por priang so bhai phi pa ro gi ba pet yunu channel ko gi prado prasnam hapok ga bri hu nyau trep hakani ka por ngan ong ban ngini pensai lang ni kata landon mano ba kham skau tho bat ki ba kham sempang gani skau bhai pensai lem khanang bagi paj ba kin tip ka ai ga mengaku mut ban keren ka election ka dai ka bas new bat ka ba khliatam bat ka jo ka por nga ong ka election ka longro ka ba bha bat ka ba kan tang hado kata balai nga ong ka bas new ini jaj sepang ta ji snu jongka namar hag election hi bonsen kimi ikten si ken sang hagini gisngilai hado social media ro kidang mi kita ikten si kiten sang habadon kano kaji keren te kumta ngamban si krem na berskau hangi ki pajba ki khon gabriu neutrep bangin skau tholang namar hasarok halutui sengkeng ro ki don bej kita kijingi kan at kijingi wadau te bau tu basya wadau pat ulasya knyot bat ulusya kren dagba pher dagba sya kren sniu kren si kren sang mau tumban se kami ke so ya bom bat kum jo ro kami kata gaya ai bai kiat kami kata gaya ai bai sngi ke ai bai kano ke bai bai tuat unong sensaro balai bagas new umle kat bakum gi rol gi kendon trekam gi badai bantrei namar ka an kalong kumni ule dokum tai nagata ka daw kalong ga basniu talering ye phai wat hado ka bible ro ki don ki nong sensar bat ki nong bisar ki bam yaj hagata galanti ka hok bat ka jing sisa teler ngi phai wat kis imro kidang le yigi ai ki bam dei te kan mau bau dobit haga por bo long kum suem wat kat dobit bolapan sle bolapan kubor daga bor blei udang le yigi ai ka kam bat haga daga por la don way briu bakarteng yuria bolong ro urang ba jango bolong ro sipai te ba le ula lejale thama te ba do bit ula kiu halor yeng jo u bat la pekka sito sini bat lu ya i ga bet se ba ka dei ka ba bha briu hado kata te ulu ya mat ye ka pat yo thia yo dem so te ulu kli ka ba ka dei ka ai ka briu te don gi be tho yu ba ka dei ka tanga jong yuria te gumta ula pha khot ye ka se yeng bat ula sim tengah ro ika namar badai fem bakan kentaj ro kam not te ula tiba yuria on so wan not nakatma andrei on dol wan ula khot hayeng ban samet hayeng yo bat ula pha biang ro yu sha kata katma bon khnang bon yap ban yo sim kenti ya kata ka bersiba bakan long ka tengah jong te kum tau briu jong blai unathan ulu yo i kata bat ula ong bat ula lej ban sneng ban pendrem hu ula kreni jing sha ula ong kosem ngadon ai ban ong hame la don way briu ubaduk bat way beruspa badon sibon hajar ki masi bat sibon ki langbrot sibon ki kada bat uto way ula don tangi way kon belang ibal thena do dang rit bat ondala wan unong lejenti unong lejing lej ulawan bat ulawan hayeng jong o
Siam la sim nagi langbrot lane ki kan hun langbrot jongo bat ula sim pan banda kita ka langbrot jong ta wai ko u briu bodok uba ka im rekat bat ki khon jong bat bagathia kat bat te papri kamot ula do don sho ai teu do pit uli pitar let bat long kumu ta briu snopha ka dai ban yap no dai sho ban im te hamar kata hai mardor unathan brujong bele ulopan sai meme kan sim uto abale ya kata namar ba mele long sim bat mele le don bor bat mele kni ya katnga jong juria hato ula dei ban wan pai sinong andre mele pai bat uli yap ai ban te kumta kaman sim kala dung ngak hau David bat kala kata jor do kata na kata kadau kan ngaong kajing yale bat kajing jit ikinong yalam bat kinong mi khamat kalong ka bas niu la dengim nang ban pendon kam ya ka wat kada ka bible ka platho ka David udang le kita te belai ka ji agumta namar ka don kajing perkhat briu te kumta ngan ong ipi tong ini perkhat khnang bagino gino ki briu ki bamang ya gano ka kam ban long kum nom ikhamat wan nom plan ni ga ai ka bashalan det na kamta tang ki jing man to jong phisimet andai to kit khale bat to sim khya na kamta ka ri bat ka jaj ban riu khnang ba ka jaj ban riu jongi kan im bat kan ya chaprang talengin ye phai bat chaprang ka jing ba ni hapan perkhat janai ba manswa nga la ya agilti na do pangarang kesamla nga da wei ubaya trai ba man election khanang ba uno no banga kasan hagano no party te ga don ba ai ke ta jing ya plan te gum ta nga la perkhat bat nga la thaj ban se shong committee ban su long da khot kum to namar ban ya perkhat ya ga ai ba ket sa to ga ne ban ya le kum te gum ne na ta ga dau hau ar hau lai nga la shong no khop ala perkhat ga wei pat ka jing perkhat bangam tre sho ban mi election te na ka dau bon ki bakhot pat pan por nga pan tre bat ban ya yalap election ma te ngam tre sho namar banga perkhat ga wei pat ki jing perkhat tan rei onda la mi pat kani ko VP haga por MP election tangala pej janai bha ban ngala bisar bne bha yi jing ya ti jongka kumta ngas dang bat ban ya ban ya snok ti bat ko VP ban ya kersian lem te kajing kersian kemut kadai ban ya kum kita ken bakalong jing bha namar ngiyo bat ngiyo sngeuro ya ka jing tho khana jong ki commitment patmen jongi wat happo ka briu nyau trep ro laringi mut ban ya ka jing bha komot haswa bakin jit ikinong yalam bat kin nong mi khmat jong ki ban sansari gari bat ya ka jaj ban ru jong ki da kenya aingo bat ki da ngo da dem da ka duwa da ka pirat khana bakin yo no sansar ba khoj bo suba bat bo sansar hok ya ka ri bat ka jaj ban ru jong ki laringi ya phai ta ka jing bha wat hado ka bible ro ka tin jong bele ro ong ngala jet yo briu bo un sansar bat ngala bo yo briu na ka banta bo un sansar ki ai baro agani ka perthai ta ha ka kitab ka balang ka kod bakli balai nga ong kod bakli man swala thoi ka kod bakli henrei le kata ka long ka kitab ka bala Moses ula tho hagi santli ki kitab hangta don ki jing sansar don ki an ki be dai na ka tau blai bat ka don ro ka an na ka ta ki jing sansar na ka tau briu te wat ki Israel ro habangi phai shaga bible kim ju os em manswa kim ju don em no bat ki dawa em bat ki lej ha Samuel namar balai be ki wan ha Samuel ban dawa em namar ha Samuel latamen bat ula thung yegi khon jong u bakin long ginong bisar
te kila le ai ki ba jabo na kata daw ki kwa ya kata jing ba bat ki depan bat ublai da ka jing kerpat jong usmuwel da ka jing dua jong usmuwel ula ai haki em bat ula pan se em yu sol kata kan kadai ke election bat ka jing ye jet nom ikmat kadai ke ba ha bat ka bak kentang tam da ka bangi ya le plan de gino ki buj to ki buj arsap jongi dengan ong haba kren ke jing sisa ka don ke jing tho nga kan mau haga por hoto fnem ba ar pho wai nga kren ke jing sisa nga ngam sya ro baki nong sen sya snong tha baki le don boro andre ke jing tho ki ba don na to goliang ki kan tho ba jinga na mar ki ong toy bru bole khla toy bru bole wa bom klem akor bat baklen bale kum ta kum nei te compare dari ki ong nga bakren ba persya namar ba ka jing le jong me kalong pen pia pen ki thma ya ga snong ga thau compare dari ki ong nga ubale khla ba akhlaro namar ngi akhla ha ga hok ha ga norim namar akhnai pat ha ga thok biang kam le te kum ta nga kan tu juga BBP ro ka bala yaj de ka galanti ka ba persyang ban yaj de galanti ke jing sisa ndrai kan yane bat kan yaj de ka galanti ke jing sisa khnang ba kita kinong kersan bat kita kari jongka bat ki jaj benru kin board lanti kumbau bapli MP bala pam kwai ha dwar jong blai ulai yalam yanti yangi da ka jing sisa batta daga jing daga hok daga jing tipru tu blai handrai ngidai ban board ya kunuksa jong MP khnang ba kanam wan gajing tho hadien habot namar wat pendon kam daga bathong wat pendon kam daga bas ai bye wanam wat pendon kam ya daga jing thmu plan jong phi ka ba don silendet na ka pata ga jing man to jong phi simet ngiro ginong kersan ngin yo gajing kersan bat kumju hagane ka por ngin ong bangin kit pokir ruang ro ya ka VPP khanang ba hag MP election kan yo jing job ka pura ka badang tam kaput sho lar phi don sisa gajing thmu da ka ba ha pat ka ba khoj phin yo ya gajing tam kaput na ka banta ka ni election MP khoble sibon